Ti ngai kublai ka step ka Sunday ka comment ifi baro ki nongpet yang ni ka channel ki baju pet na Porsche ka por ngai kublai ha ka kerteng ba tiang tang jong Jesus Christ nongpenim ti kumba video i na ka Porsche ka por ba ngi ju let ki street preaching ngi ju let yo i fly iru ba ni ju khat ki beri tu ban penduai ki beri yok khia kadang ka jingjai kamba na kerteng jong Jesus Christ ni ju let ru syaki hospital ni tu ifi kat ki bahajan ti ban sajengai dan tentang isu sim di phone number ba ki ain tu ni phone ki bat ni ju duai ba ki dan ki jing yok khia unong pen khia de Jesus Christ ni de tang ki syakri ki ba syukur mu ka ba Jesus Christ hukum ini ti fi ka gospel kam kot tang ha ka ba duai ban pen khia breu ban be igi ksut no ka jing be ksut ka dan gidan gi breu ba syate syakhu mi bo jong baman ni ju duai ya ta but ka gospel ka ba pura mo kam kot tang ha ka jing yalam ki surat ki singkin bat bang ilet ki yang gi breu ka gospel ka ba pura kalong ba ni dan kamru ha ka ministry ban ai ki jing hikai tanrai ban pen scam mi fi haka ketien jong blay namar lada film scam haka ketien jong blay finum dan kanong rim ti ngada shim kya bhai kaniru ba hakiti ki video ki ba shakhmat ngala ai ki jing hikai teman taru ngan ai biang fi kani ki jing hikai menta ka topic kalong ka kumne kanong da ka jing kali ya fi kinong pet kalong how to fi la shammo ya ta ka jing thmu ha ka jing em jong fi lani ha ka tin phareng ki ong ka purpose fi la shammo ya ta ka purpose ha ka jing em jong fi ne ka ta ka jing thmu ka ba blay o ula thaw ya fi la shammo ha ka jing em jong fi la da fi la sham ni gani fin dan ka jing em ka badap kar hai ha ka do nu ka men sim fin dan ka jing keman ngan ong fi ha ba fi pediang yu Jesus Christ fi ya ba u ngamut ba ki jing e kinuman haka perthai kinwan shibun sha ban tenju ini khampalat shu le singanong handroi haba fila dan ni ga jing thmu pat ha padang kita ga jing e ngong ni fi findap ga jing phu sam ki findap ga jing kemen ha padang gi jing e namar fi dan ga jing thmu wat ha padang gi jing e kalau kum tu nong mare res haka por bau kilan met kam dei ga basuk ban let sha gym ban let mare dang step kam dei ti ga ba e ka kham sup eu tu ba shu shong jesbe ha yi ngamadang mo kam dan kam ban pen sitom ki dok sa ki pang teng ur ka slap ka khriat ka telang kam dan andai namar baudan ka jing thmu ban job ban ngong fi ban yo ya price u ha ban pen sitom ti ha padang ka jing em kristan ru la dalam dan ki jing tenju nginum ki syapram ti tong ngin ya sedang no ka ai kata ka jing thmu ha ka jing em jong ubri ha to fi la dan ya me ka jing thmu haka jing em jong fi kumu kristan ngana ai nuk sai fi ka jing em ka bakhlam dan nongrem ka bam dan jing thmu ka bashuya serum seneng kam dei ka jing em ka ba ublei thmu ini ngana ai nuk sai fi kum kani ka mobile ka bangaring menta ya kani ka video ka jing thmu jong kani ka mobile ka long ban ring kani ka video bat bangan sakulit yang ni ka video ha YouTube khnang ba pi ru ha pi yo yang ni ka jing hai kai fenda kandalong ka jing kerku temut kani ka mobile kala long ka jing kerku ya ngaru ya firu handrai shubu la ni ka mobile ka du no ka sniu la da kala sniu no ka kamera ka sniu no kamdan shu ya kata ka sense of purpose ka mla shu ban pendan kamera kalong le no ai wat la ka ram dor la dai kadai kat no hajar mentagi mobile ban ring kamera te ani thu fi ki sedang na shi phau khat san hajar takal aram mo ti hindrai la da kadu no khatu ka jing ram dor ka kaman toy shu nomor balai ba kam long shu pan kam tingi le khum no ya kan ni mobile ni hapra sha service center la ni sha ka company ka ba tha ka ban la ban chna biang ka ban pan kam kumju ki kali fi tu ki badan ki kali kajing thmu kalong ba kitu ki ba kamai kali kalong ban kamai ya kali ban ra ki passenger na wai shwai bat hangta fi yo bat ya ka jing siu ba fin pendap hayin sam rai la ka du no ka kali ala da amlet chna ya ka pimla shu ban pendan kam ya ka dengan itu ifi
Bakaju haka jing em ubriu haba ublay utau yu Adam bat ka im utau bat ka jing temu yu udan ka purpose kalong ba ublay ubriu un mani ublay bo un enjoy mdai tang bo un mani bo un ko le keman fi haba utau ublay utau yu Adam nan kang ubu haka kper edan kam dai ka jing shang kurim ka ba ning kong ka ba ublay ubu ka jing temu pai ka im kawan hadin Adam tip ya kata dai ublay uba penyet ya ka siin krum jong Adam Henry haka ba men kong ba tau yu Adam nan fi Adam u keman ba te haba udan ublay ublay ubu yu uti haka kper edan ba un tre ya ka kper edan da ka jing keman bat long perwangan nan fi namar balai ba udang dan kata ka jing ya dai bat ublay haba udan ka jing ya dai bat unang tau jo mau haba kani ka mobile kadang ka sni i hapla ashra shang manufacturer ne shak tu unang tau bat haba kadang ba unang tau ya kani udan da ka jing temu ban tau ya kani ka mobile ndai u shu tau kuma u blai ya nong fi udan ka jing temu haba u tau ya nga bat fi haba u tau Adam ndai ka ai ka ba pen pat no ya kani ka jing temu ka jong u blai te ka ai ka ba ngan ong fi ba menta ka ba fi dang pet ya kani ka video film dan show ya ka jing temu ka jing em jong fi klumar menta ka jing em jong fi pet fi ladan ka spa ka pau fi ladan ki kali fi ladan ka yeng ka sam fi ladan ki khon re ha po do no jong fi film hun te manong de bad dan apa lagi kena samla ki ba pet ni video ban pen hun namar bakim dan ka jing temu ban pen hun ya kata men sim kilat ki drops ki ong bahang tu kim syam ya ka jing temu kilat ki kam aurea kilat ban pen serwa ka mo kilat travel ngapong ka basni ba kilat travel kelang reda fina wan yang nih tigi jaka di ba itenan film pat hun hite kamla ban pen hun ya fi kadao kalong nong ba fi ba amla ban pen hun ya fi namar ba film pat ya kendu sisa ba nong tha let's say filet jing sang let's say filet malaga sunday malaki bible study rei fi dang dan haka ai ga haka do not ka bathli lada film pat ya kendu markhmat ba nong tha no lada film pat sautu ya ka purpose ya ka jing temu ya ka ba ukunra ubu ka jing em jong fi fin dang yai klumar ka jing em jong fi tegane ka jing hikai menta kalong ba kumno ba fin fine ya ka purpose lanu kumno ba fin ya kendu ya kata ka jing temu ka ba blai plan ya fi kadao jong ka jing du no jong ka purpose ka jing em ne kata ka jing temu ka ba plan blai kadai ba Adam ule pa na ke kitab Genesis ka nong ka balai fi smau thu ang tu ba hadin ba Adam ula ka mu ya ka em bat ba mi tu so jaka jingtip ya ka babha bat ka basniu haba utu sentiment ula pensya ya Adam ya ka em haba kala bam kala ai ya ulok jangkaru ti Adam ula le pa bat ublai ukhat ya Adam syaka mo syaka accountability lani kata ka bat khat ban ai jingken ukam khat ya ka em khat ya Adam ban ai jingken balai ba ka im ka ba kadao kalong ani tu fi baka bau kadai gajing bakla Adam bau Adam ukam instruct ba ya ka im ban batai ba balai banum bam tikaju fi ngaong lada kadang kam ya ka jing hikai jong kti jong blai kadang kam ka instruction ka babiang kanang ba fin san ka jing im sim kum bau Adam ula bakla ban ai ka jing hikai ka badai ya ka im ka kala syak pensoi na usitan takadao blai ukhat ya Adam am ya ka im syaka jing bisa ne syaka taka ngamut ban ong syaka taka jing khat ban ai jing khen ti mentar tu syak skor ha bang nang kai ong fi ka daw ka de ka pop ti ka daw jong ka jing du no jong fi ya ka purpose in life na ka taka jing tu ha jing em jong fi ka long ba film fila du no ka dan ka pop ka do no jong fi bat film pat ya kendu ya unong tha wat la fi tip manang wat la fi ngat bre la da film pat ya kendu mahmat nga man itu ifi mensyua ngalet ski jing seng along bertestang hikai Sunday school hanrai ngam syem pat syam ya pat ya kata ka jing temu hadin banga smau thu ya kani ka jing temu ngadan ka jing em ka badap krai ngomong ha ka pisa ka hanrai haba ka dap ka men sim kumba ujisu ya kendu ya tu ka nong samaria haba kalalet na way block sha way block kadan hadu san kilok ba utaw way ban riu umdai jongka kampat fine ya ka papas kam hun kaladan hadu riu kilok hanrai haba kai kendu Yau ni ubah nyo u Jesus Christ ulap ubah shisha kadan ya kata ka purpose kaladan ni kata ka jingdap kerhai haka do no juga fini ing tu finda puli ngan ulet seta
Tamangi ru manong fi. Watla kitu kidan na pedang jong fi bapet dengan ni video kidan ya ka puli ka dangle ka babiang fidan ya ka spa ka pau ka babiang. Kidan pat manong fi ki badan ka jingkerdu. Namar ngakren lang ki badan ka spa pau badan ka jingkerdu. Kamdai ka jingkerdu ka jong fi ka bapenlong ba findu ya ka jing temu bat kamdai ya kitu ki baru spa ba ka spa jong fi ka pensyam ya fi ya ka jing temu ne ka ta ka papas. Kadai ya ublai. Nanong how to fila ya kendu sisa ne em ya ublai. Fila dama sisa ne em ya unang pen em fi. Adam hadin baula nga ong fi hadin bakadu bakwan ka pop kadu no kadan ka separation na ka jing pen ya khlak no na ka jing ya dai ublai bat uben riu. Finda puli nang tu na ka shiti shikinong ro kalnong ka basan ka khat ka bakat ar. Finda puli nang tu finom ba fini iba na way ubriu ka pop ka lelet shi ka pertai. Ka iba ka kale ka pop fi ka pop kale ayu ka nying gibriu. Ka pop na ngani tu ifi finda puli na ka kitab Isaya ya yang menyelet banga mentana ka kitab Isaya kalnong ka basan kundai kalnong ka khat ka ba ka pop kale ayu yu briu. Ni kathat ka ba kong ni kathat ka baning kom ba ngan puli fi hani pa wang kum ni prophet Isaiah wang kum ni hakmi ya ka kti utrai amshim la penlingkat kat ba kamla ban penim lam ni ka sko ju ka bakhya kat ba kamla ban yok snow kamut ba blame dei bo mi yangi bangim dan jing temu ka jing yam mi bang ya khsa umi yangi ba bangi kwa bandan ka papa sundai gata ui ndai ka dau kalong ka thot ka ba ngani tu fi tu puli thot ka ba ngan ban biang prophet Isaiah san khundai kaning kong thot ba ka ba ka thot ka ba ka omni hanrei ki jingbam hak jong fi kilapan ya khla no hapadang jong fi bat ublei jong fi bat ki pop jong fi kilaka ya ka khmat jong u na phi kat ba snow. Dengan orang fi na do ka por jong Adam ublei ula be no ya ka una ka pier eden u Adam la do no ya ka sense of purpose dan show ya ka ta sense of purpose ula ni kong orang fi komen u train na mentau ublei ha ka pier eden wat la ni kong do kampat dei umpat ya kendu ya ka im ndrei u komen ban ublei ka jing shong kurim kalong ka babha ndrei kam dei ga basaf ya ka purpose ki ngakran ni tu kena samla ki bala biang kam ka jam finang mut ba of findala adap ya tho ka jing im kala biang ani tu ngala dan ada ubriu belak dan kun belak dan ikurim ngayet ikayeng kesam rai kata kam dei ka purpose fi ka purpose kadai hi bau blai ni kong ba bangin worship you blai ni bangin money you blai kadai kata ka purpose bat haba fi money you blai findan sisa kata ka jing temu ka jing em ti kadau balai ka ba pendu no ya kani ka purpose kadau kolong kani ka pop kan kadai ka pop ka bala penyet ya khlak no bri pa blai wang ngai ite ba file ike ndai ba ka ti jonga kamla ban pelat lu fi ndai ba kamla ban peniem ndai wang ndai ki jingbang hap jong fi kila pan ya khlat no na pedang jong fi bat ublei jong fi bat ka pop jong fi kala ka ya ka khmat jong fi yo na pi ka ba yo smau shu tingi dan kam ban sung thu ba ka daw baro ka jingpat jong kalong yeng long san ka daw jong ki jingbam suk ka daw jong ka jingbam dan ya ka ni ka purpose kadai na man ta ka pop Tefi hadian bau Adam ladak ban le pop ka bau le fina pet na Genesis ngan nginu me pet ta baka ka num shim ya kapor salit puli fi na kitab Genesis nang balai mar sendap le pop Adam ule no ushim da kitu gislading ban cover ya kapor ne ban tap umut ban tap et miau fitip tap et miau ka miau ban ladak le shabab tu ka shim siap ka tap ban tap et miau umut Adam umut ban tap ya la kapop da kisla Henry kapop ka badan kapop donut kamla ban tap ya di kisla Ublei singom sobhai kata ula be no yu Adam syaka nak pier dan namar bau tieng yu bam yu tu so jong ding joga jingim ubadan ha kabrang yu bam ba ka pop ba im sa to ublei ula hak ban be no ublei i kata ba ka kitu ki jing tap sla ublei i kata tu jing tap sla jong Adam bat ka yem bau su di sla ding katu ki di kinyam ki rukom go ba persyang ban wan pat su ublei ban ta darap job ya ka pop jong Henry fini hang tu hadian ha kitab Genesis ublei ula penyap da umra ban pen da ka ushim da kamrat na umra ban penyap ban sop yo Adam katu ka thau syapang Jesus Christ vi ka Old Testament ka jutang badem kadan kata ka bangi ong ka de ka serngio
Tika tu kadai ka sengi wajing penyap jong belai pat tu kun dau tu merat kalau kadai ka sengi bau Jesus Kristus unwan. Dengan itu ifi kani ka pop ngani tu ifi deki jinglet je sang jong fi deki jing smart jong fi jing sang ngapong ka basni kadai ba finlet ka jing sang ri fil amat shan am Jesus Kristus. Lada fil let tangkum kanyam pat kai ka tin jong belai ka ong na Isaya ndru pun riu sa. Kinlang kum ba fisule kumba ule Adam. Ndriu pusau Isaya ndriu pusau kat kaman ndriu. Naba ngi baro ngi lakala long kum ubam khot baki hap jongi baro ki long kum kajan babet ngit ngi yap staino baro kum kasla tiki jingbam hap jongi kum kal air ki ram no yangi. Anong ifi ki hap jongi ki long tangkum ki serda abjan. Lada filet chigi jingi sang makana fi testa rai fi padan fi dang le da ka hak jong la de nganong ifi kan long le nai ka to ka hak namar uang blai kum ni kilong tang jing le niam ki Hindu ki Muslim baro ki le jing le niam naba gi baro ni la kala long kum ubang khot pen bat ki hak jongi baro ki long kum ka jan ba bet nget ni yap staino baro kum ka sla ti ki jing bam hak jongi kum kal air kila rom no yangi tiban dan biang ka jing thmu bu blai ni dan kam ban dan ka jing dai biang bu blai kumbau Adam udan ka jingya dai hak per dan ublei ukwa biang kan yangi banwan ra sha kata ka jingya dai habang ya dan ka jingya dai ni dan ka papas ngan ai nuk sai fi lada ukun shikon shikpa shikme mo lada uphat no na yem lada umdan shu ka jingya dai be kime kipa lada umpat biang ki puli dang le udu no ya ka papas uphat hite ujengai hite no kime kipa subuh ki kime kipa no fi kilak dan ka jing temu no tau kun ban puli ki ban penteri kam ki jam la bu ki la hikai pa ban bu ki business ye ndrei lada ka du no kan ga jingya dai lada ukpa ula terwa wang khun ali wan re khun uya kum khun sarong auriang no fi kan ma bahaya ka jing batai shipang khun sarong auriang lada uphat no ukpa umat siu hapan ai ndrei udu no ya ka pasti ya kata ka jing dai ite ka bau blei ula temu tika ju kan ga ong fi bangiru ngilang kum kita ki khun sarong auria ladang impat dan kan ka jingya dai bu blai ngila apan wan sikiniam ngila apan persyang daki da banlet ki puli dang le jungi mau na fi dan na dang fi ki bladap ya PhD felayo ki kam ki jam rei hapo do not ka dan ka jing thli balai namar ba ka jing puli ngan ong fi kam dai tika bathau fi kam dai ka bathau fi dai u blai te fi hab banlet te fi ki jing puli ki baro kimi na u blai te ki jing start baro kami no blai te namar haka kitab jong u haka gospel jong Yohanes kal nom ka baning kong wong haka ba mening kong udan uktien in the beginning was the word and the word was with God and the word was God habang apen kala kasi kalong haka ba mening kong uladan uktien bat utau uktien uladan ba blai bat utau uktien ulalong blai findalet shaga Greek word ya kani kaktien ya uktien kamot logos habang ipan kala syakatin farang kamut reason habang ipan kelapat syakatin kasi ni ong kajing perkhat perdan tefi kajing perkhat perdan ni barok kami na ni uktin ban ni uktin ude Jesus Christ na fi lada fila ngam show Jesus Christ wat langan ong fi gidan kibri ki bamnang bam stan haka puli dang le kan ga secularization ki badan ya uktin ki badan ya Jesus Christ ki belasyam ya Jesus Christ ki khamdan jingkaman maki bani kita kibri ki bala nang lasta kita khamdan ka sense of purpose in life ki keman tingong if one pipe pat sha manufacturer jong fi sha unong thau jong fi kumba kani ka mobile kadan kamban let sha tu nong thau ma fi ni dan kamban let te shu handrai ka baka kani ka pop na kata Jesus ku blei ya kani ka jing jong brio bo umdan shu la ya lung leng sini stai mo kitin kasi ka lung leng ya serum senang umdan ka jing temu na kata pa ya ukun bal khamar wa ya Jesus Christ ubo it kata naka gospel u Yohanes kelnong ka balai kat bakhat brio fitip bahai kata na mau blei la it kata ya perthai bau la ai tino ya la ukun bal khamar wa wo wei banget hu am jak shu ndai undan ka jing em bom jukut ka purpose ka true purpose ka bau blei utha ngai fi kalong bandan ka jing em bom jukut how to fil adan mo kani ka jing temu
how to fidan mo kani haka jing em jong fi lada film pat dan ngano yang itu fi kadau kadai ba film pat lai lut na kapau habau Jesus Christ wan sa perthai amdei tang ba usu ma bi ki pop ndrei wan ban pelai lut ya fi na kapau kadau man ong fi jong ka jing bam dan purpose jong ka jing em jong fi ba film dan ka tu ka jing tmu haka jing em jong fi kadai ba fidam sakut haka pop fi ublei ka jing mot bangin dan ka jing yadai bang ublei kai ka jing dan ka jing mot bangin yadai dan bang ublei ong fi kamlang ka bas niu ban nyong tong inget how Jesus Christ barang inget wat Hindu Muslim rungat ke celebrate ya Christmas henrai kata kala biang ba findan ka purpose bat ublei ba findan ka ta jing tmu fi la yo ngakali fi kali kalau personal fi la dan shan yang ka jing tmu ka ba ublei bu na mentajong fi para kani kamut bangan jak fi ndrei bang akwa ban hikai fi ban yalam fi ba ublei la bu fi iwai ti ba pai kani ka video kani ka YouTube pidan te ublei la thau tu fi pai ngan itu fi na kitab Jeremia arkundai kat wei wong kum ni ya fi ki ba pai kani ka video ngatep na bang atep ya ki jingmut ki bang perkhat sapang jong fi ong utrai ki jingmut ka jing sukken ti am ki jong ka jing sneu ban ai ya ka jing kerman ya fi hakapor ka bakut jong fi ublei udan ka jing temu na mata wei ubriu na kata kada ula pha ya Jesus Christ ka jing temu ka bashisha ka dai hau Jesus Christ ka jing temu ka bangin yo am dai ling ba ka puli dang le ngam persha anong fi ka jing puli dang le fi dai ban lai ka dai bo ublei ula bo ti imprei ba fin pen kot shisha ya kata ka purpose ka badan ka jing shisha fi dai ban kali kani balai ngawan sha ka perthai manu ba thaw ya na kai ka purpose jama but fin dalap yang ni Jesus Christ ngan ong fi fin sadan ka ta ka jing hun ka jing temu ka senjam ka baning kong du ba fin dan biang kani ka jing ya dai ba Jesus Christ ba fin dan biang ya ka purpose how Jesus Christ ngan ong fi ka senjam ka baning kong du kalong yang ngan yalam fi na kikam ki apostol kalnong ka ba khat ka ba life hope pra kam ki apostol kalnong ka ba khat ka ba life hope pra fi tongin ya puli na ka ba life nyo kini habau Petrus ukran sipang gijiu kini gijiu ru ki dan ka jinglinga ta da ki penyap yu Jesus Christ ki kim dan shu kata ka jing iet haki kala do no tu ka jing iet ka jing keman ka jing sup na kata da Petrus haba kalnong ba ar yalap sipang balai ba ki penyap yu Jesus Christ penyap minong tu pa lasa na ru te thot ba khlai pu nyo ki om ni ti haba ki la yo snow ya kani ladong ngap ki hakado no bat ki laong hau Petrus bat hakita ki wei ki apostol para kumno ngin le fi para kumno ngin le ban lat lut ya ta kapop fi manong fi shwa bandan ka purpose kan dan shwa ka jing pelat lut na kapop ti hakaju kapor firu filak ban kali thrang ni ko ba swear kumno ngin le mo ba swear kumno ngin le te ka ei ka bangar man ai ka juba fi kalong tet kumbo Petrus uang let's say filak ban kali kan kapor ko ba swear kumno bangan yok biang ta ka purpose to hikai lan ngam la ban hikai fi shabar jong tin jong blai ya ka ega bo kaju hi kini kali ti haba kila yok snow ya kani ka kala dungak ya ki halaka do not ba kila ang hau Petrus bar kita ki wei ki apostol para kumno ngin la da fi kali yang kani ka kali para kumno ngin le ngan kadawi fi shakat khat ka balai kupra u Petrus wong kani kaju ti u Petrus sulai tu aki tu fin kala ka bamut bat an pan baptis ya fi wei po wei haka kerteng u Jesus Christ ya ka ban yok ma ki pop bat fin yok diang ya ka jing ai umen sim bakhut fi gede kani bandan biang ka purpose ka jing bandan biang ka jing ya dai bo blai nama la penya khlak ni na ka pop ngong fi mate fila puli gitu ka ingla puli na Isaya sa punriu sa andru sa punriu ki hok jongi gilam tak sedap jal ngilai puli ba adam ne ba kumno ba wile banda dik tisla ngai puli bo dei blai dan ka jing temu da ba fin yok biang ka jing temu ang ka baning kong do ba blai unyo sngaw ki jing duai jing fi ha kitab Isaya man ne san khunda san khunda ni kong ba iwai khat baning kong ba ngila puli ba blai dei bo mi ki jing duai jingi hanrei yok sngaw te balai ba ki ka kini ki pop te
Balai kidan kibriu ki bau balai uyo sngo ki jing duai jengki. Handai ya ki wai pat uyo sngo namar ba kadam dan kani ka pop. Te la da fi kwa bau balai uyo sngo ki jing duai fi. Uyo sngo ba fi bau un ai ka jing tmu ka jing em jong fi. Bau un ai ka pop pas ka jing em jong fi. Ngakhat ya fi sakani. Tu fin kala ka bamut. Fi dan kamban kala ka bamut. Ka ba kala ka bamut kalong ba hatu ngakali fi mentar filat ki jing seng Fidan ni ambak gitu ki fidang pet ni gitu ki video ki bajak dia. Kadang bat ni ambak pop fi, kadang tek ni ambak jing tek merau jing tu kam aurea. Niki iki go file. Ne fi let's say fidang sultanat ambak gazet beriu. Mani ai. Kini ki tek fi di pop ki ba ni hak ban kala ka bumut. Ngam pen kesan yang dia ngam fi ka jing pen kesan ka dina uji sukres ngai itu fi ba. Ngam macam Hashim Sunday School. Handrai kitu ki jing lin bas ni fidan. Kitu ki pop jang jing ko abragi dan habari bari ngapet iki ki videos ki bamdai. Ngamdan ka parpas ngaling ang Hashim Sunday School. Andre nadu bau bleu pelat lut jangan. Nadu bangas ngau tu yang ni jing kala ka bamut. Ka ba ni tu fin kala ka bamut. Kala ka bamut mat fi plan iki pop pilak ban pla hanu tu beriu ba ngani tu fi yet yo beriu ba dan ka jinglong mat siam uba nong jat fi uba nong bishar fi andre uba nyarap te haba fi pla online bat fi ki jing duai. Mo unyarap ni fi namar ka haba ka kawan ka ni ka jing pla ka pelat lut kalau ba pla sabar ini mburi iki pop. Ka proverbs ka kitab proverb ka ni ka utau ba buri iki pop unong mambha. Kadang kamban plah dari utau ba pla sabar pat kan wan kan ka jing roi. Kadang kami iban pla pi haba Yohanes nang penbaptis penbaptis itu beriu. Haba kiwan ka jing penbaptis ki dah kela ka bamut dari tu untuk sapulina na Yohanes. Ya ka gospel Yohanes ni haba kiwan ka jing penbaptis ki dah kela ka bamut. Ban haba ki kela ka bamut Yohanes penbaptis. Dari haba kitu ki Farisi kiwan ban penbaptis Yohanes uang api ki kun ki siu ki sen. Manu bala maham ni fiun pain dengan ni pateng ban riu. Penmi yau sok jaba jing kela ka bamut. Ukam teriak ban penbaptis iki. Terkadang ban kam ban ni kom orang fi finda kela ka bamut fi plan ni kitu ki pop. Kat bang nang keren nang ni nak ni ka YouTube channel. Findan dengan YouTube fi dan nak pedang fi ban dan ka jing kendu. Let's see finong la ban kan mau lot ki pop fi now hadu uai lani from A to Z. Dari kindan te kat bang nang keren manta. Ki bapen kendu te fi gitu ki pop. Kino ki ba fila le macam. Kalau men si buku pen kendu play fi pla kan ni kapor fila ban pla tu kamera ka ba fidan. Lani da fi kwa ba ngin yarap fi ru ngong taxi ki mobile number jo fi tu. Nomor ladang ai mobile jong fi teng ka jam nak lain. Labun pala ti taxi mobile jong fi tu ngan sa phone personally. Ngan sa hikai kumno fin kala ka bamut. Fin sedang ka jing la lu. Wang tu fin kala ka bamut fi plan ki pop no iki. Play ki pop no iki ka jing kala ka bamut ha ka Greek ka mut metanoia. Metanoia to turn away, to turn around. Mut ban pai no ni ki jing long barim. Pai shu Jesus Christ. Khat ya ka snam jong Fi kadang kam tang bangin sungai hendai bangin le tan. Bangin le mut kai bangin le ni no ni pop. Kadai ka action bangi no ka pop. Kadai ka action ni kata ka jing le ha bangi play ki pop. Amdai bangi sungai Jesus Christ. Finget kumno halor ka pop. Jesus Christ umla ada ban ka do no jong fi lada ka pop ka kada dah pop. Kalau ka basu darap jat man halor kalau tang ka jing le niam. Kadang kam ya fi ba fin kala ka bamut ban pai yo sat da ka snam jong Jesus Christ ki pop jong fi. Ka ba ar hang ni ka ong ban an penbaptis fi haka kerteng jong Jesus Christ kadang kami fi ka step ka baat ka tin jong blai ka ong bahadin ba fi lakala bamut ban penbaptis fi ban yo sat youtube beri bataman fina puli na ka city kinong rom kal nang ban riu hal tu ka pen i ba haba filat sya ka jing penbaptis filat sya ka jing yap jong Jesus Christ filat sya ka jing tap jong Jesus Christ bat penmipat na ka ya fi da ka bor jong mensia bahu filong kumbalet pat sya ka tu ka ding na kalbari ar hajar mesnya Mat kadang ka bor ban lao no tu ka pop jong fi ka ka ba fila fla. Ngana inu sa lada fi pram ya ka jan ha ka ka tu ka jan ka bala jakhlia ka bala bet tingit. Ka bala dan ka khendau ba basa. Lada fi shu pram ya ka tu klam pram sa ka tu ka pop ka tu ka jakhlia no ka mi sabar. Bada fi shu sat tu kan jingam. Ka ju lada fi shu ngat hu Jesus Christ klam kala ka bamut pinum yo lat lut. Handai haba fi kala ka bamut kalong kum ba pram sa fi mi gitu ki pop sabar fi pla sabar but haba let pengam fi ha ko balet pen baptis
kalong kung basat no aktin na Petras city Petras kong kasat no if ya siya ka jing tip lam ka bakut finyo ka jing tip lam bakut utu beri bataman tap no if bat kan pen ya ka jing yap ya ka jing tap ba ka jing met pat jo Jesus Christ fin lat lut na ka tu ka pop ka ba fi ko bra fin lat lut ka jing kelabo mot pat pen baptis ano bat kam dei ta ka balai kong finyo dia ka jing ay man sim bakut hadin ba flat dat le kan yuman sim bakut unwan fi pat puli ni kam apostol ba kila bukti ki diberi beladak kala ka bomot pen baptis ki bu ki kran pat ki we ki tele bat ki yo ka jing job bat nangta kandan ka purpose fi ka purpose ngong kadai haba fia kendu yo blai un sai ka jing temu fi yang ka jing temu kalong ba blai wai mata bangan nyalap ka gospel hot ngadan ka kam ka jam adang yai tre ka kam ka jam ban sai ki kun Andai ka purpose jonga kam dei kata. Ka purpose jonga mata kalong bangan nyalap ya ka gospel. Nyalap sikil ti kisingkin. Ka purpose jonga kalong mata bo bleu pha yang ban duai breu. Ban bu ikti ba pangkin yo khya. Ban be no iksud. Ka purpose jonga kalong ban hikai kan ka kentin jong bleu fi. Kadai ka basu ai ni yo jikim ban ai fi na film dan kam ban asil. Fi supet ya ka YouTube mo. Fila yo kan ni te bleu ai ka purpose ban kaman kata. Kaman ngadan ka jing kaman ka bakrawa habang ayo ban hikai kan ketin jonglai bang asuk thu ba kan ka por umensim bakhui utrai fi kadang ka bor jong mensim bakhui haba yalap ya ketin jonglai bat kham tam lai la da ublai wong utau bakran ya ketin jonglai un kran kum ba ublai wong ma tengah asuk thu ba kat bang kran ya kan ketin jonglai lang ba ketin jonglai kadang ka jing penkhi umensim bakhui bat kadang kata fi ti ba finyak yo ya ka purpose ngan sai thu fi fin sadan pat ka purpose ka kan ni dei ka tang ka jong ka jing sedang tu kala ka bamut no na kitu ki pop jong fi pai no ni kitu ki jing sakte mara ka pop la ki de ki pop ka jing klim pop jong ka jing aurea ki pop jong ka jing di buat ki pop jong ka jing ko brai ki jing mut jing perkhat ki pop jong ka masturbation ki pop jong ka jing bishni briu ki pop jong ka jing pi hun ki pop jong ka mo jong ka pi bu no you know fi tip bi ma fi tip ngam la ban jer mo kertang ngi tip hi mangi baro ngi dan kita re bagi plang ang fi dan ka jing la do ka ba step ka ba ar kalong let sha ka jing pen baptis nang ta ka bala yo priang yu men sim khut nang ta fin yo la do bat fin shakri u blai un sa ai fi un sakran kan sadan ka benta bo blai un sakran ni fi lang ba men sim khut man ta fi yo sngow shu ya ka jing kan jong blai blai fi pelot porte bo blai fi pat dan te ka jing ya dai bo blai kum no fi yo sngow u blai un yo sngow te gi jing duai jong fi balai fi ang bud sin nga duai fi mi osno ka kata kam long ta para nga duai man ka step balai ai ka message nga man ta shwa bangan ai ka nem message ru mala dak duai man nem step ula ai ka ni ka jinga fila ban pet ki Facebook banga tho ru la da fi kwa shu ki jing hikai nga la tho bon teli ka Facebook sa text hapo ka Facebook shandan remai swear fini inga ai ki jing hikai to bat nga ju tho ru hakini ki blogs ka dai surrendered ambassador of Christ@gmail.com no kadai ka blogspot.com ala tho ang to sampai ha YouTube ru ala tho ang to fila ban follow yang hapo Facebook hapo Instagram dan hapo Facebook na hamai jing hikai bat ha ka blog janga ba ka ni ka YouTube te la da Facebook thu ba fio ka jing kerku na ka ni ka kitien jong blai bat fi kwa igi bahing hasam jong firu bakin yo like dia kani ka video subscribe but share ublai un kerku ifi ka step ka basok ifi but kublai shibun namata kani ka buram ka jingero nga ai shublai traji subakodot shobangan bakini ki viewers kin prano la ka jong ada duai nga aingo ba traji su ka jing pensle jong men sim khoi kan kata eki traji su bikin yo ma ka jing kerku kan traji su jong me kin yo ma trai ka ta ka purpose trai hame haba ki kala ka bamot ki plai ki pop ki pen baptist ba ki yo ya ka bor jong men sim khoi kin dan ka purpose in life kin yo ka jing tmu wa tmai kin long trai ki sanran jong me ba trai ji su bakodor kin nang ban im ha kin jong me kin dan ka jing hon trai ji su bakodor ngada duai ru trai kini ki bapat ya ka video ka ka por kini ki bapang itu iba badan ka jing pang sadam au yo khya kertang jong Jesus Christ itu badan ka jing pang depression au yo khya kertang jong Jesus Christ bu ya ki kti jong fi hakinu ki jaka bapang bat bangadang dua yang ni ublai pen khya fi namar uang ublai upha ya ka ktien ban pen khya ban Jesus Christ dei ktien jong jing pen khya hakani ka por na syukran yo khya kinu ki bapang ki badan kinu ki jingpang yap siliang ha ka thiet ka jaw kinu ki badan ki jingpang ni por habanga duai da ka jingat
Haba fiyok skawi kani nganget fiyok kya ta long balak kya akertang jong Jesus Christ yok kya janai bat ublei umkwa tang ban yok kya bat kya ifi kamet dari fiyok kya ga jing im manusia haka kertang jong Jesus Christ nak banta kaburom jong amen bat amen.